Ngin penkenduk ya pi ya uba Binister Karpor ubriu ubalaya lingba shibun ki jing bat ki jing tenju wat hapdeng ke jing bom yoi jongka khamat Henry ulala ban besa bat pendap biang ya kalong yeng long sem tungine khmi khindiat halor kani khubor uba Binister Karpor ulas dang ya ke jing troi ke jongu komuno hikai komputer Habitat Society Henry ulasem shibun ki jing ban hikai ki wei nakadaw ke jing bom i ke khamat ke jongu Hadian bola haban i no ela kakam larai ban surwai no hasurok bat hakiyo ki hat ban pendap penbiang yu bat ela kayeng kesem laju yu jurwai halumti hakndai lat bat kunju hamot parak Gababiang ka computer training center nama ka computer he kade ka wei ka teknologi ka ban ka non kam hanan ta jigi ba mu i de tama ka he bala aruban empower yangi Kajingnya kepada as a street busker ke bon ha. Nomor ba kanta hari kasi jungi kipat itu ya ka as a profession pi. Kipat shulong no bomban sel ne shul ole no da kiprolok ki aji rap dom de ba ma ki burom ya kam jonga ande ki shulong ba isnei. Te kata ke ke kajingnya. Ba Binister nadu opor bodang kam kena lanang bantuan ya ka kaita benda kajing hikai jongki parolok ki jongu da ka basyuton bat wai hasurok lala ban besar ya la ka kurin bat kunju ya sawut ki kun ki jongu ujudan ke jingang muat ban pendap ya ka eksemen ya kun kam rei nakada bo ha ban pendap penbiang ya la ki cingdon kam la ha ban jet no da kelenti ban surwai hasurok bat hayo ha hat kum ka kam ki jongu pen kre ngapet ong i masim tu jingdiang sop ha dei itu black tape mo ban nom i ki perlok do senjang mono tengara gitar ngelet lek samat fran dan let ke jakan mangam itu mo hangno balai jana babiang te ngasule lamun bet te ha keding sang jonga hang tu ke ber ka restroom bang tu ke restroom amat fran so perlong pilih siapa ang lek ngasule sang jakwat jakami mentem no wan song ban ni hang ne tengah song tu ke tengah sedang muslim aja arfo yakane kam tamajar arfo bangal tri tang sibunai nakadaw yu nakadaw corona ke te so malu sa arfo rum yo bah te ka basdang bah te disno ajar arfo ter as a street busker ke uba Binister udon ru ke jing trang bat angwot bantai ya kayeng na kabenta ki baduna ka department namar ba usul tu babun ki try nang ai wayen ki jukran clear ban ai wai ki baduna ka department kani ka kana shpang jungu kalong kum ka nuksai ki weru ba wala da pidon hapdeng ki jingduna ka department andai ka mensiam ba shinrang bat kamon ka baskam kala ban punpoi yo buriu ban job ya kanu ka thong So please love me down. So please love me down. So please love me down. Cause you are Felicidad. Bureau Report, GD News, Meghalaya.